Ngai ku play fi da ga kerteng ga thiang tam ga chong try jisu plain kur khui fi ga ne ga por ai ba ga tien chong play ga bang kra na ne ga kenti ga bamantaro kan da kur khui fi kulai shibon fi baro ke ba chupe ne ga channel ga jangi ba asi ga bandang pe thmai ka jing ang no janga baro kham tam na ga leng janga marwa ya bang kra ne ga tien ga chong try ka bang dua de ga don no janga baro ka dei lada dei tangkat no ba fi pe ro ka jing ang no jonga ka dei ba anda haba fisnga pisa score ki jing kran ka dei ba finyo e ka nong rem na ga tien ka chong play na wang ni don kam pala e ka nong rem jaga tien ka chong play hagi ni kisi ke ba khado kom ki kristan jagi ni kisi ke ba khado oblain kur khui fi ngai ka play fi sai sen ga kerta ga thiang tam chong tra ni sang ni ga jing kran hani ga aga ni ka por daga ba pulin ga samu live saw ga khat ka ba khandai ga babul ka ongkom nes ngap ha tu Sheptieng Ia U Trai phi kiru khoi chamo tu Sheptieng Ia U Trai phi kiru khoi chamo ngadon ban kran ha ga por khandiat kan search man ka jing Sheptieng Ia U Trai rai ngam ong satia bangan kran ha ga ro jang ji kai ke gi jing Sheptieng Ia U Trai ya ngam kran ni kata rai ngadon ban kran tangkum ga ktien jang ga jing kan tu pat kumba ong ga ni ga sam ga banga pule mentan tu Sheptieng Ia U Trai phi kiru khoi chamo kum ki kristan ya kisi ki bakhat do kum ki ru kho ki bala sai de snam ka jong u Jesus Christ ka bible ka khat yangi bangin Sheptieng Ia U daga do no chi ba ro nganget paralog ba kum ki kristan ju kisi ki bakhat do ngi don kam palat bangin ya e ka jing Sheptieng blai ka basisa ngi don kam palat bangin ya e ka jing Sheptieng blai ka basisa nabar ngas nguthu akadon aka jing im janga shima paladang iyat ka jing ladang iyat ka jing Sheptieng blai ka jing ngila asisha banya ka jing ka bakhot ka bakantang ka ba penso bha yo blai ngila banya ka jing im ka bangila ban job ka jing pen showing ngila ban job ka kanjaba sniu boro ka bawon yele ka jing im jangi namar bangidan ka jing Sheptieng Ia U Trai kama ka jing Sheptieng Ia U Trai ka penlong yangi bangin la ban yai ya kata ka lenti jing ai bo try la ai ngi bangin em ga jing ga khot ka jing em ga ba kentang mar ta ka dang mat ang sisen ngam kran ne ga pors pang ka ai ga jing Sheptieng la ni ngam kran shibun ai ka jing Sheptieng U Trai ka bang gadon makran ka dei tang ka tien jang ga jing kentu ba kom ki kristan jang kini ki singi ba khat do tong in Sheptieng U Trai daga do no jingi baro na mar ngin sa sau tho pin sa sau tho shibe hadu kan no ga jing Sheptieng U Trai ka don kam palat pat hadu kan no ga jing Sheptieng U Trai ga don ga jing dei ba ka jingwan ga jong u Jesus Christ ya ga bangin se pe shibe iben tai ba khat do ini jing kran i ba leng kot i changa to ha ga ban ta ga ban ning kong la ni ga ba ka ba don man ong fi la da fi fa shi ga por thai la da fi fa shi ka im lang sa lang kum ba U Trai jingi hi u ong ba ki se ge ba khat do ki se jang ga jingwan jong khono breu Jesus Christ French phangela di ong ka perthai ka lam kisi jong nawa ka perthai ka lam kisi jong lot kare ka perthai ka bomdon jing Sheptieng blai lada fi pech ka leng jaga perthai ka jing Sheptieng blai ka nang hiar ka panang mi kisi ka nang hiar ka panang mi kisi ka nang hiar ka panang mi kisi kidon ki ai lai ki ba ngiyo i ba ki brio ki le I ka makim dan jing tieng blai sho hero I ka makim dan jing perkhat sho ya ga ba ha lani ka ba desh phang jong blai Rela ngakran siya kaway pat kaliang paralak ni hapan soto bakum ki kristan hapan im gajim ga Sheptieng blai tong in iswa ta kaliang in kran siya kaliang jang portai ngan ban sa sien ban ong bada fi fa ga portai ga jing Sheptieng blai ka nang hiar malagasi ni em ka portai ga bom dan jing Sheptieng blai sho paralak Namara ta kadang yaban perkat ba kum ki kristan ki besish kum ki kristan jengin isi ba khadong yaban perkat ba namar ngi em ka perthai ka bamdan jing Sheptieng blai sho to kumong utrai ka perthai jing isi jong nawa perthai jing isi jong lot ka bamdan jing Sheptieng blai ka sidi ka bening kong jong Ioanis sidi bening kong jong Ioanis kalnang basan khat ba khat khandai ka ani kintian ka babu kong ngitep bangilong na ublai bat baka perthai baragoi ga thia kha ba po utaw basni sai sin ngite pangilong na ublai bat baka perthai baragoi ga thia kha ba po utaw basni fika babu kong ngite pangilong na ublai kamot ka krani galeng jengit baki ba shakr blai ngi ke ba shakr blai ngi long ha kaleng jong ublai hanrai ka perthai bar kala I ka thia khop dala ka mon so ba ka thia khop
how tausnya. Kaniga ketian kaniga dekat Bible kadan arbenta. Baling along ngong arbenta. Namar ka Bible kang ngitiap bangilong na ublay kata kamot ka krenengi gi besakri blay. Kat bakatai ka pertai pat ka pertai ka imlang ka salang. I kumbaka ngamawanang katia akikti jong ubaman. Dala ka monso bahay katia. Matara kung mamangiringi ay ni syakri dala ka monso bahay oblay ka pertai ka mare siya ka badum ka mare siya ka jong bam Sheptieng blay katia khop akikti jong ubaman. Judan kibriyo kibaong nga jiyas ngaw. Ang balay mo ublay ukan thading ga sadam. Balay mo ublay isnaya kibriyo hakapor jong unawa. Balay ublay ule kumta. Namadan shibon kibriyo kibaong. Kibriyo hakapor bakawan ga jingshlay gisi jong unawa kipan ma blay. Balay ublay isnay. Habang yitip ublay jong ga jing it. Kibriyo jong kasadam kila balanyar hagading jong kasadam re balay ublay isnay habang ite ba ublay jong jing e da fi perkat kumta daga jingmot bre tang kasngaw day balay ublay jong jing e ulay kan ta ding kasadam balay ublay jong jing e ulay pen shlay gisi jong nawa re paralak ka jingmot jong ubriyo ba ka jingmot jong ublay ka fiar dan gawai ga dekat Bible kabangan pen ie fi ne por afin song tho namar hakini gisi jong imenta andala jaga jingwan jong utrai anaga jingrong no kalaja ki brio jong ublay ki beshisha kim don sho ne aparthai kala deiga por jong krislam ler kala deiga por jong jingjar pa hangtaru kandang wan tika jingjar pa kaba ublay unthe ga jingpitar shla jong wang hang ne aparthai desi ladang yop ongkum ta la onang balay ublay undang le kum ta haba uday ublay jong jing ya phiapan smooth hu e ublay kat kum ka ktien jong uhi pai ka gospel kitab jong Genesis kalanang mandri dukat pasan kong kumno. Tiu trai le yu iba ka jingle bamman jong obriyo kala kraw e aka perthai. Kababel kong utrai le iba ka jingle bamman ki jingle bamman jong obriyo ka kraw ka perthai. Mdi tang kata. Kaktin bagi bat ka kong no ka jing tmu baro ki jing berkat ka do no jong kilang bamman na nagasi. Tang ba obriyo ula le bamman nagdi ki por jong nawa. Hari ka ay ka ba udang tmu man le ro ka day bamman bag. Kanong sisya. Tang ka ay ka ba ula dep le ka day ka balong bamman. Wat ka ba udang tmuro ka day ka ba bamman suda. Day hang tangan ay fini ka por fidan ka man songto. Lada unang pop uday tang unang pop. Lada ka nong pop ka day tang ka nong pop. Kadang don hi ka to ka jing Sheptieng blay. Idang don hi to idang syusay tay jing Sheptieng blay. Dang don jing isnay blay para lo. Dang don jing isnay. Handa en haba unong pop uday tang unong pop ubala kerso maga pop. Handa ya kata ka ba udang tmuru ka de ka ba sneu sudah ba ka ba pot sudah. De hang tau bleu kan ta ding sadam. De hang tau bleu pen hap slap. Ya kisngi jong odawa bat ki yaplut baro. Amar ta kadau kini kisngi jengi bangi emta gi kisngi ba bleu up ya nur bakin kelamot. Namar dang don kibru kiban pa sho bleu. Dang don kibru kiban pa sha u ngamot ban ong. Udang up igi bokum kita. Re hagani ka porthai singi jingi menta I kumba don kibriyo kibam don jingting blay sho kibam don senang ga jingting blay bat baka jingtmu jing kibaro kalang persha ba yaw blay kalang persha ba yaw blay mentaw snam hauni wa hakin tay ki tayo panayo ba lang bakla jonu snam arpo lai hakato ga jingele snow bha kaba ikin sha kaba kisi ong kitien franga carnival kaba kile aku tu kanong ba Rio de Janeiro jongari Brazil hang tu kile ki wanra ek tu ki dor ki dar ki tu ki tablo ki ba ki penyat aku tu ko procession ke jinge ya ba jangki kisnayo busen uba syukor yo adam ke im kisnayo tu so ubala penibala bamu adam ke im pada ko juga por ki bu ro ki armot ki ban ak ban le ku adam ke im tama ki jingshat ki ba klam akor ki jingshat ki ba itrium ki ba ichli ki shnayo setangan ubale ba he kum ba udon ha ki jat jungu ka perthai bar koi ka ba khat do ya wai le ka ba ki sei hang tu ka dei ki pen I ba setan u bom u sempat u shabuk ya u Jesus Christ ubala te ubala khom hado kata ka jing I ben blai emata ka daw ngan osis hatungin dang ong yo blay
balai ba oblem isne no ya gising jo no balai oblem isne gising jo lo hala ka do no jo breo ka jing fu de ka pot ka ba sneo mdi tam ka shipot sune ndai tam ka shipot ba chu sneo ka dai ka ba mot precious non ya oblai mata da ngi em ha gising ba khado ngi em ha gising ba khado para lo lada ka ni ka perthai ka nang pot ka nang I ka ba kam don jing sheptieng blai shu ko ba ni fini po hai shaladi lada fi ang ngade u kristan baik jara di lada fi ang ngalong ke kristan pi don jing sheptieng ne am yo trai aga do no chung fi para lo namar ba ka bible kang tu sheptieng yo trai pi ki riu khoi ki chango komang ka sam ka bang na puli sakman ka ban ta ga ba kabang sngo mga ban ong ni ko por dai kom ki kristan jeng ni gisi ba khado gidon kam palat ye ka jing sheptieng blai ka don watching lada fiong don lada ngan ong ni ko por lada don kan no ko ka ba don kam ka bang dai ban don kumu kristan ha ni gisi lada ka don kan no ka ba phi dai ban don ha ka jing im jong fi kumu kristan kumu ka kristan kumu ki kristan ni gisi ka ba phi dai ban don ha ni gisi ha ka jing jong fi ka di ka jing sheptieng ya utrai ke jing sheptieng U Trai ngala banai fini ko pangat pani ga nuksa nagabalang ka baning kong kabalang ka baning kong jong ki kam ki apostol kabalang ka bala ka to si pentecost kabalang ka baning kong an ong season kadai ga balang ka banga yu kadai ga balang ka sheptieng blai sisa nganut ban ong ba kabalang ka baning kong kadai ga role model yang I menta kabalang ka baning kong kadai balang ka nong muna ka nuksa yang I menta bangin pe thu kalong kumno ka im kumno ka tay ka balang ka baning kong kabalang ka badang score kabalang ka badang coach kabadang syukha ha ko to ko por ga si pentecost kadai ka balang ka ba sheptieng blai ba kay ga bagaktian jong oblay ka kran pengan pen I fi na ga por na ga bible na ka kitab ki kam ki apostol ngin lap ya ka dor jong ka balang ka baning kong ka ba ngabat fi ki kristan jong ni si ba khado gi de ban buat ka nuksa nagatay ka balang ka baning kong ikam ki apostol ka nong ba ar ka dukhat ka ba saw pun rio ba saw pun nyaw ka tien jong oblay ka ong kami tangan puli kam apostol dong ba ar ka dukhat saw pun rio ba saw pun nyaw ka tien jong oblay ka ong kami tangan puli ka sisin puli ka bab gamno halaga sngiru ki da yai ne skama goi ga jingmo daga temple bat ki da dia akpu naga yeng hakiyeng hakayeng ga yeng bat kila ya bam daga jingkiman bat daga jing snow bet ka do no kata daga kte mag deban ba ki kristan ga spas jang ta ga ki kristan ki banin kong la ne ka balang ga banin kong ki kristan ki de ki ai ki ba bet ka do no nang ta ba daga ongum no de khat ba saw punyo ki de ro yo blay ba ki de sham ga jing snow bhane ki brio baro baru try la na panya so ete ba ya haki halaka sni la nang panya so aki ala ga sni ta ga la ya kaktian ba fidan kamban ba ne de ai ke babu kong ki da sham snow bhana ki brio baro ki ba bet ka do no pat ki ba sham so bha ki brio baro kalau nang ba khandai ga khat ga ba life hoy ke thoi ga jinglong ji kristan ni da jongka ki kristan ki ban kong kom no sakala nang ba khandai khat ba life hoy kam apostol kong kom ne kumta ga balang judea ba galilea ba samaria ba ro kalo suk ba latte ka bakada ya ga jing sheptieng ya U Trai ba ha ga jing pan tinga no mun se ba khoi kala roi ka hai kabalang ka baning kong kaya ai haga jing sheptieng U Trai ki kristan hagatai ka balang ka bala kha si pentecost ki kristan jong ka ta spasnam ka baning kong ki kristan jong ka balang ka baning kong ki de gibri ba bet ka do no ki de gibri ba sham so ba khwa jing gibri de gi do gibri ba sheptieng blai balai ki ne gibri ki sham so ba khwa jing ki we hato ki don ka eri ka ai ka ba phla ki ne baki ki don ayu dan tang ka we nama baki em ka jing em ka kum ka ktian jong blai ka ba gam ki ge sham so ba khma jong blai ha ki we ki ktian bong sham so ba ka mot ki yo jing shania na ki we ta ka ge ge so tna ge ge so si la da nga ong long kristan ki we pat kim la ban shania nga la de pisa teng ka ban nga kim la ban shania la de kam de jam ban nga kim la ban shania namar ba nga ken riang kim yo jing shania ka ge so si karega ba snowsi I babon ki kristan hari ka si jante jingi ba kibriu kimyo jing shania shu wala ba kiom kilom kristan la danga kran daga ktir ga badai be ngano ba komne parla mano ba shan badang shania yangi hari ka si jante jing be ngom ngilom kristan ngi trainya ta ya tare ba snowsi ka bangi de ban perkhat ba parla
Railah kumno kumno ko bangadan banong ifin po. Kum ki brio ki bada smutu bangi da pedang utrai ke do no jing. Ai bangi niwa ke jing shane ana ki wei. Namar ki brio ki brio ke jing shane ana ki wei de belai. Ba ki baik ke do no jing ki. Ka ba ar de bagi shepting belai sisa. Kata ke de ke jing long jing ki Kristan ki banding kong. Ganong sisen. Kata ke de ke jing long ki Kristan. Ka banganut banong. Gi de ban smutu. Ba ki de ban long ka duksa yang gi hagini ki singi bakado. Kum ki Kristan jing ki singi bakado. Tong yedan ka do no ka shepting belai sisa. Fitep ko mga loong nakpat kandiat tiak nang tay. Ang ka jing Sheptieng Ia U Trai kadan ka jing jan palat ka jingwan ka jong Jesus. Kadan ka jing day ka bay jan palat bat ka jingwan ka jong Jesus. Kadan nang balay ka dekhat ka bakan riu kan nyau kat pra jong malaki. Malaki lo nang balay kan riu kan nyau kat pra. Tien jong blay ka ong kamni. Anda kumta kita ka Sheptieng Ia U Trai gile kran paralog bat try la sa score ba ulay asngaw. Balat hoy ka kitab jingkan mahak mat jangu. To? Ya kita ke bala Sheptieng Ia U Trai bat kiba perkat ya ke kerten jangu. Kababu kang kiba Sheptieng Ia U Trai kia kran paralog utrai bo ika kitab jingkan mau ha penang. Ya kita baro kiba Sheptieng Ia U kiba le kran kiba le perkat ya ke kerten ke jangu. Kadukar bakan nyau kong no. Bat kinlong ki jama ang utrai ki pa ya kata kasi banga penlong ka jingkan shawla ka jong hi. Ya no ublay u kam try. Ya no ublay u ang kilong ki jonga. Kani ga dekat Bible kadai ka ba kodor hadu kata-kata anda kira ka jing Sheptieng blay ba ka jingwan jong utrai na berkadon lang haju. Ngan ong sa chisen ya no te ublay u kam try but ya no te ba ublay u ang kidai ki jonga. Haba ublay u pait na benang u kam try ya ki ba Sheptieng Ia U ang kidai ki jonga. Om bangisyo ang mangilong Kristan, om ta mangila ka mangidigi Kristan ba ublay ong kijanga kababagang tangla rengi Sheptieng Ia U Trai ka doro chingi paro. Kita gi ba Sheptieng Ia U Trai kababagang ublay ong kilong kijanga dengan pulipen kot. Kinlong kijanga ang utrai ki pa ya ta kasi banga penlong ga jinggan shawla ka jonghi. Bat ngan isnay ki kumba isnay ubrio yo wala yo khor ba shakri o. Hangta ti fin 5 fin so to yo ba hakna ubam man yo ba shakri o blay na ta ubam shakri o. Kadukhat ka ba kanyaw ka ba nga puli mentan ila siya dukhat ba kanyaw ang kinlong ki jonga ha kata kasi ba nga penlong ga jinggan shawla ka jong. Kasngi ka ba utrai wan lumi ka jinggan shawla ni wan lumi ki mau ko dor ka de kasngi jonga jingwan jong Jesus Christ ka jingrong no. Ki Kristan ki ba shisha ki Kristan ki ba Sheptieng blay shisha kin let no kasi jonga jingrong no on wrong no yaki hallelujah. Namar ki de ki ba Sheptieng Ia U Trai. Namar kinlong ki jonga ang utrai ki pa. Kinlong ki jonga ang utrai ki pa. Namar bang kinlong ki jong utrai. Lalang ki Sheptieng blay shisha gide ki mau ko do. Marta kada haba ublay upay na beneng nang tina beneng ujungo arsa seperti utip mano balong mau ko do. Ngan ong sa shisen kamut tang bang iong mangilong Kristan ngila day kajing sobha kamat jong nang peniem jengi la na kapat jong blay unong tao jengi ya. Gandang ki Sheptieng blay. Da ka dono jengi baro. Namar tangi ke Sheptieng ong ki jonga. Padon sawan lum kum ki jingkan show. Haka si jeng ka jiwan ka jong Jesus Christ. Hallelujah. Dekat bakat pragom no. Hang ta fin 5 fin so to yo bahak na ubamman. Yo ba shakri o blay na utaw bom shakri. Kababu ka haka si jeng ka jiwan jong Jesus Christ. Ki breu ki ba shaino ang ne pertaikin sa smooth ho. What mangi nga ong bet mangi de ka jinget bangine shakri Ia U Trai de ka dono jingi baro bangin le ka jono trai bangan shakri Ia U Trai de ka jingsham de ka Sheptieng Ia U Trai de ka dono jingi baro piro shakri Ia U Trai de ka ba Sheptieng Ia U Trai de ka dono jingi baro mangi ngin le ha baneng ru ngin sngaw lengo ki ba sakot ane pertai ka si jang jingwan jang Jesus Christ ru ki dap de ka jing lengo badon shibon ki breo ki ba kam gilong Kristan kisha ino akasi jang jing no hangtai ha benang dang ye kenduro gindan shibon ki bangi perkhat kin sa syarong no namar baki I ko mag share blay I mag share blay penban kisha ino o kata di gaktin ka ba musutan ha ka jingsa tamba ka dai pat ka ba shisha ka mga deban kra namar ba ka Bible kong hangta fin smuthu fin pai but fin smuthu yo ba hak na ubama ba yo ba shakri yo blay na to ba shakri Marhangnya pertai shibon ngia kam mangi shakri blay ngilong Kristan. Rai hakasi jong jingwan jong Jesus Christ banwan lum ya laki jong ki ma ko do. Haga tagas ngi
ka ba kang fin sayo I we bu shakri blai shisha bar we bu klam shakri blai u shu kam bu shakri blai bar bu shu le male bu shakri blai ka de ka tian ka fa ka ching shisha namar ba ka de ka tian ka ba tong in shakri U Trai de ka do no chi bar wa tingin dan ka jing Sheptieng blai ka ba shisha namar ka ta ka daw nga kwa ba nai fini ka por nga nang sai sisian ka jing Sheptieng U Trai ka nang ka jing dei palat ka chan pat ka jing wan ka jong Trai kung balong ki Kristan chong ka tai ka balang ka pa ning kong ka bal kha ka si Pentecost ai ba mangiru in long kum ta para long ngin dan ka jing long jing ka ba ka do no ka ba ba ngin sham so ba ka ma jing ki priyo pada ka ju ka por ngin ka jing ka ba Sheptieng U Trai ko mang long sha de tang la dang Sheptieng U Trai de ga do no chang de tang la da Sheptieng U Trai de ga do no chang fi ba ro fi la banim ga jim Kristan ka ba shisha fi la banim ga jim ka ba khot ka ba kantang fi la banim ga jim ka ba job ga jim pa trai ga jing le ga jim pa ba ro ba ga jim chang fi namar fi Sheptieng U Trai finum tre ban ya khle finum tre ban ya jam finum tre ban ya compromise but kan no ko no ba snio ha ga ga jim brio nabar ba fi Sheptieng U Trai kan ang sai se la da don ke ga mangi don kampala ha ni si ba khad mangin dan ka jing em jing Sashiwat. Lada don kano ka bangi don kam palat bangin don kom ki Kristan ai ni gisi ke bakado ka ba don kam bangi de ban don ka dei. Ka jing Sheptieng Ia U Trai. Tu Sheptieng U Trai. Pikir ko chabo. Na ba ka jing wan jong Trai. Ka long ajan. Ublei un ka kui fi. Ka jing duai janga ka long ha ka ni ka por ko Trai be ye janga. Ba ka ka banga kran ka ka banga hikai wala idei bat lingkot Trai. Kum ka jing ai men sema blei be ye janga. Ba baro ki ba ngap ni ka jing kran Trai. A blei be kin dan ka dono jingi. Ka dono Sheptieng blei sisa. Ngatip Trai la dangi Sheptieng me. Inam tre ban kran ka basneo. Inam tre an perkhat ka basneo. Inam tre ban pe ka basneo. Inam tre ban ngap ka basneo. Bat ka kenja basneo nginum entertain nginum pensyong haga jing wat jingi wat tang pandero. Ngadwai Trai be ye janga. Ai ba ka jing Sheptieng blei kan long ha baro ko Trai ki ba ngap ani ka jing kai ai ba ka ding jing kai kan tei ka jing long mun sem jigi kan ai ka nong rem kum ki Kristan ki ba em ni ka si ba khado kam tam le le ki ba pen kre mar ka jing wan ka jam me ko pa da ka kerteng jong Jesus Christ ngadwai ai ngo Trai mes